Inspektor Kordon. Wat akan dong belaj tang imiau ru. Ngan wat epi bat penam laj nak ti jong ka an. Ini mau tu inspektor bon temai. Saya pikai adukan nula benle. Tang ba tip me umen jong karisa usaha yang begini hap. Tang bật hi ko bahi nyan yai ne tang bật hi shilin ter ka jeng em tang bật hi ko bahi nyalarai. Namda keti kene kakam jonga kade po kich shabaka kich namti ai. Tu kitrok ke pikam balai piplan no. Don giba pressure ne hakan korkom balai kiri jong high level ne. Hakmat jong ahi. Amdan high level dan low level. Amdan bahek bahan. Barok ki long lut kumju. Ya ki kenti ba phila clay nakula rikin om sep ai jimut jing perkha shapi ki hai jing I chonga chong pi kin om ya phe. Kumbaju long man lo snam ga balang katalik kelas nok tilang ban rekhe ka all solde kasimar kirungait ka balang katalik kila simanta shidham haka ban leit ban bu sentiu bat thang bambuti barkan mambura mi ke be ki bathon ke bala khat no na ka perthai shwagane ka jingle nya mas pakhoy na ka ban ta ki man sim ke bala khat no na pendap da father Gabriel Jalong assistant parish priest nong po haka jinga doran ka u ASM li rang ba balang ki kuinai nong ladau bat aden ka ne u father ul asham ya ka banta ban senrait da ka kurkhui ulum jintab bat ki bahai nya sam jing bala khat na ka perthai ilum yalang holum jinta banbu ya kejinduai jing wanbu sentiu kadeka jimpuram ya kimensim balak lat no tena lor kani ka e ka bakongsan ha ka jing im chungi hoi kanero ka badan kam ha ka jing im chungi banbu ya ki sentiu giskot ban tebe ki bombati ban penkhoi ki lum chingtap ban airong iki lom jingtap ban pentemai ya ki snem klat jungki don ki ba ngim kan mau shu tiga ega kan kane ka de ka benta ka ba de ka ba shaba henry ka ba kongsan na ga jing im jungi ka long ba kata ka jing de jungi kam de ban tukut aga jing im jungi ka jing kershan ni gini mensim ki bala klan no da ka nuksa ga jungi da ki jing duwai ge jungi daki jing krishan jungi haki babun ki liang haga jing im jungi kam tam e ga jing duai ka e ga bangila aban krishan ki ka de tangi jing duai jungi ki jing perkhat jungi shapang ga jing im jungki ka jing yathu khana jungi ya ka jing im jungki ga jing im babhala ne ga jing im sniu ngam tip ya kata